ka St. Mary's High Secondary School Rangblang, Southwest Khasi Hills District. Hakani ka sngi kala pynhap patano yak limpungi le kai football. Ka batip kum ka Golden Jubilee Football Tournament 8,000 kum shibenta ka jingrake dap san post nam ka school. Yakani ka jingle kai la pelong Hamadan St. Mary Mini Stadium Rangblang. Ka jingrake ka Golden Jubilee kala stang na do ubanai wisaw 8,000 bat kan penkut ha ka life waiterik wisaw 8,000 ha ka ba uba Methodius Dakar Menteri Katanat Food, Civil Supplies and Consumer Affairs unlong ukongsan ban khang khaddu yakani ka jingrake dap sanpo snam ka school ha ka jingle kai final ka balong minna ka singi ka Silajong FC na maukerwan kala aireng persha ya ka Mawthaw Rambrai YY&CC na West Khasi Hills hadien baki aryang ki kenhun ki kunting ka jinge kun kala kut da ka tiebreaker ha ka ba ka Rambrai kala job da san la saw goal ya ka Silajong ya ka ni kalimpung la wan ban pynhap pyrda do ba Edelbert yaw pnyaw Way na kiriw rangba jong kadong kum ukongsan bat uba kinjay thongni kum usimbot kongsan hakani kasingi le don lang ru dagi pat ba kinohikai bat kiwe ban sakhi yakani ka jinga kun ka ba itanat bat ka ba penpaw ya ka sap ire kai jong ki samla Xong. Ya pi itim barangkali makan copia Rambrai Mawthaw bat kunjuru ka Silajong bakin la penel kai ma bat haga bukut ni kemen bang selai di ka game ka bai tunat ba pedang jongki kum simta na di rakhe jongpi ka school St. Mary's Rangblang ya ka Golden Jubilee ngaro kane ko pot kum san na snow ban kipok kiluyang ba kane di rakhe jongpi ka Jubilee karong ka blap ta ka jingkeman bat kunjur karong ka ba job bat ka ba sejo ngai play ya baru khat ra ya don ta tam ya organizing committee jong kane ka school Akban penyat dia kena dilakai, akban kita lahan penyat bet penyat dia kena game Lahduh pasang adu kebakut. Jadi kumpulan sekolah ni kan sport komiti di sekolah, mak sapi way. Jadi ekor nasi snow betul. Kalau dah ni don kita ka jing anut panelakai ba snow betul nak sport ba tolong ba usiara kain nungap agi jingdi di bawah bisa bukan ba plus lalai pen random dia ka jingal kai di lopi baru di kelas satu ni kepor di bawah ni Jerman Islam ai kulai kepang ini